Mentagasi ke Shipotrik Risau Arjapsan Kinoyalam ka Seng Hills Farmer Union kelalit banyak kendo USP ka East Khasi Hills District uba Vivek CM banyak ran halor ka jing sya kanto ikong kumoy hapo social media habakran sigilat patay kubor nakaliang uba Alphan Bird Carcenteo General Secretary ka Hills Farmer Union ulong bakaseng ka pandramjer halor ka jing sya kanto ikong kumoy walang hapo ka social media kumachipentep ba ikong kumoy ide iwe ni Kinoya Maria iba paunam hakajilla hipa away badi deiru idukhat bapura jo Kaseng Hills Farmer Union Kaseng kaladawan akatanat bulit banshim kia mador hador kaji syak kanto jeng i kongkoman banwa dia kabakan to i social media badru ban pak pan mak mardor Sini bertendu ya SP Dr. East Khasi District bang Bedrim kadai halor kawai ka isu akaba kawai ka social media user keren beng ya ikong kumon alang ibadai iwe member jong ka Hills Farmer Union apo Southwest Khasi District te niu i ya kani apo u T7 ka kani jong si T7 te nakaliang ka jongi nila penrem ya kani ka jingja bakani ka briu kerendeng di kongkomon klem datip ya ka jing sisya sapang ka jing kongkomon jadi namar kata kadau ka jing sokya ka jongi batum kinong rap ni yang shiteli ba di kongkomon ban penrem ya kani ka briu bat ni dawa naka police department bakadai ban wat ya kani ka briu bakadai ban pap bakadai immediately ka ban panmap bat ni sko ban ong ba kum kini ki jingja ki ban ka por ki briu ki ba ngimtip naka ai na ki wi pat ki jela bat ki briu ki bana ero ngimtip te henrei kum kini ki jingtho ki ba pen tho bria ka social media na ngasmo ban ong ba ni dei ban yang siteli kum ka jai ban riu bat ni dei ngimdei ban ailat kum ki briu bakin nyobeng ya ilong kami khamtam ikong kumon idi ilong kami ikong kumon idi ibala yo eka karta ka bajrong nyo pendru snem ndre idang mari sport adu menta kalong kajing aimen sim ki kon samla kadon kajing aimen sim ya kinong ile kai sport ba kinong aimen sim ya ki kun jo kinong rap ba kai ka ba ikong kumon ilaya denti te hendrei ngisi ba kani ka briu ka bana ai ngimtip te hendrei nakaliang ka jong i SP menta kasni ila kular ringi ba insim kia halor jong kani bat nakaliang ka police department kin sawat ya kani ka briu ka dini ai bat nakaliang ka police department kin sapa ka jungtho ba kin sale ya ka jong ka kam naka benta ba kani ka briu ka depan panma mardor bala da kam parngap kan ngat hakian diberi ka kum ka social media act bat ni kerpat ru ba kum kini ki jingja nakaliang ka jong ka sarkar bat kum juru nidan ki senglong tumi nidan ya ki sport association bakin wan chakmat nakabenta bania snok tilang bat ke Hills Farmer Union ban penrem halor kani ke jingja ka baki briu ke banabar kin keren beng ya ki briu ki badan ya kanam apo kastit ke ki jong te bal yang jong ka Hills Farmer Union ngimdan ban kentho ya no te henre ngi yang kanong rim ba ikong kumoin dei idukot papura jong Hills Farmer Union bat hakapor ba ikong kumoin ilet ban shim benta keleng ka Hills Farmer Union ka julum donation na kidukhat jong ki paranong rep bat pan pencelur ya kalong kami bakan ni sakmat na kabenta banwan rai kanam program ya kacela hatu boleh kani ka memba ka jingwan kendu jongi USP menta kasngi lesi kan pen play ya ki khmat jong ki briu bat ki wei ki association bakin yasnok tilang bak Hills Farmer Union na kabenta ban penrem ya kani ka jingjia ha ka be bakani ka briu ka jingkeren bai jokai ko kaiwan menta kasngi ni dangwan ban kendu USP ingin saya perkat yang haka isi lah nak kadon kam bande kata te nakaliang juga seng kat saya cakmat mungkin kiba ikong kumoin isya kerenbeng kali hakadai halor ba kadon ko ke jingtho ba ong ba namar bi ibon kon idan hadu khat amut ki kon te kane ka briu ko ong ba ka kentho ikong kumoin ba kalong kumba ikong kumoin ilong kum ka knai ka ba khai ki kon kelam ka jingtip te kadai kata ka kentin te lesi nga refer ya fi ba finpek kita tu ka ya katuka news ka bami apo T7 kalong ka ba mong bahagi ni kitin di batok kan terbit tay sutu kata kumbi ka baro naki men ki para ki jonga ki bala pas master suka te baki briu kin krendeng ya ka jaj briu ka jongi klam detik di kanong rem ni yang ha kanong rem bat paksa kata bat kani ka briu ka pan kata ka di jingkawa